Son pendam jing ruai. Ngasngo bananyu ya ma bulai kwa jungi bah beneng. Nama keji bigi snei ke jong me. Ya ba me mel walami khun ke jong me. Hapo nyu ne ke ying bakan tang khu ya ke jong me. Hoi ko trai ngi don ke bentak ba krau Nag benta ban ya ro bat penon borom dik teng ba im ke jong me. Sngoru banduai me ablei. Nag benta ya lade. Ya ba me ko trai me ibit ma penyeng. Nag benta ban plak tin ke jong me. Hoi ko trai ku mubriu ngam done ne shania skem ki ke baro. Long ki jipnya ku musim ba khu jong me. Ada klema me ko trai. Ni gibru long tang kum kiding kenda beper selan duriau. Maka ta ko trai lak mi enti kerpat ke isne ke jong me. Ba me pasal jong musim ba khu jong me. Kenam ki ke ba mi lamba sokri jong me. Lamba pisai bor lamba musim ba khu jong me. Sengau buat pediang ke jendwai no po. Ma perklet po penkang. Begini buti keteng Yesus Kristus. Amen. Tika kubor mentaga janmit ya kabala pensiong norim kalong maka gospel ni Matius kalau nong ba arpu pra ka di khot ka ba arpau kiktin ki ong kumne dahi kai ki ban sumar ki e baro kat ki ba ngal hukum ya pi hakmiru ngalong rengkat bat pi halagasni hado kabawaino kaperte. Tihagane ka konteks yo bau Yesus Kristus hadin mulai mi pat nala ka jingtep lawan mi pau habaro ki khatwe ngut isnran ki jong halor we ulum jong ka Galilea kabau Yesus Kristus hi ulaya bu batki ne ki khatwe ngut kisnran nama ki dot tang khatwe we mdon siu ujudas ulah pasino yelede tang siu Yesus Kristus kele mana dem ye nre don ro na pedeng jongki ibas ngeu atatin la udain uta Yesus Kristus ubaki yabut barosi kata namar ke jing atatin Yongki kumta Yesus Kristus ulah pentik kena yalade hak mat yongki dagba ulah papek yaki kijat ibalamong ijong bat udah pen ituru de ya barok kai kijaka ibalamong bat pinlapi kene gospel yong Lukas kalnong arpusau ke dikhot laipo kendai bat sopel. Tiu Yesus Kristus hadin maulun ulami pat udang don nakat ne keslajo pertei tangkumba sau pusngi pinlap ne ki kam yo ki apostol kanong iwei ke dikhot ke balai. Bata siwa bun sale kiuno sebeneng berlau jong ukpa. Ulai slok siwa, ulai hikai siwa. Ya lagi jong isnran ki jong khatwe ngut bakine ya ki baro hakane ka sla jong ka pertei ya ka ba uhi ula patha ula hukum yaki bani la baki don artli ki hukum ki Yesus Kristus ula ai ya lagi jong kisnran ki jong bat ka hukum ka baningkong pinlap markos kalnong khat riu ka dikhot khatsan uong to lech sa kapertay baro bato ya lap ya gospel haki benriu baro Lukas nong arpusaw di kot saw punyaw kaong bat haka kerteng yung on ya lap ya jing kelak bumut bat ba map ya ki pop hapedengi jaj benriu baro dak basdang na Jerusalem kam ki apostol nong iwe di kot praga ong Nrai pin yo pediang ya kabor ndalawan munsim bukui tapi bat pin long kinong playa nga
ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat ha do bakut ka perthei Matius no ar kusau di patkat kendai ka ong na mar kata ke to khi da lek no mapi to penlong senran ki bedru baro da penbamtis sa kerteng jong pa ba jong kun ba jong umun sim bakui kata gadai ka hukum banikong ka bau Jesus Christ ula ai bar hukum yala ki jong ki senran ki jong u ka hukum ka ba arpat u Jisu ula ai senran jong u ban le kalong na ka tu bangilai pule mene Matius no prai kat kendai dahi kai ki ban sumar ki e baro kat ki ba ngala hukum ya hapi hakmi ngaro ngalong rengkat beti halakasi hadu kabawaino jong kapertei ti ki probange ki jong bulai ngin ngam jeliu ya gane ka hukum ka baar ka bau Jesus Christ hukum ya ki senran ki jong bakin hikai ki ki bau Jesus Christ ula dep ai haki hage ju por u Jesus Christ da ke jing kular bom ju kut ke jung ula kularu senran ki jung ba udah don rengkat baki hadu kabau waino jong kane ka perthei balai kular kunta nang bakinom siting ki jing pensoy jong kane ka perthei te nado kasngi pentekos kabadai kasngi jong kejingwan hiar jong munsim bakoi kisnran jong Jesus Christ ya don ha Jerusalem bat kliyo pediang itu munsim bakoi bau Jesus Christ ula pha ka bau ula kular pinlap na gospel yung Yohanes bat kliya lap ka gospel jong kejing penim ke jong Jesus Christ ha Jerusalem bat le tho tin ke jong bulai loong kumbal lai hajar ngut ki mensim kila kela bemut ha kata kesni bat kele pediang yang Jesus Christ unong penim jongki hadin kata la penbaptis ki la penha pensan ki da ke ji kai song tenrai ka jong u Jesus Christ baro kisendran Jesus Christ kentho pikini ki angut kisendran ki bawan hadin utau de Matias bat upor kile le chalaki jong ki jaka hapo jonga ne knoba Asia badonro ki bale chabar jonga knoba Asia bata ki jing le ki lap ke jong ki ken mau ki bo Jesus Christ ulah kai ki ulah betha ki bat ki kila hikai kita ki jingi kai song tenrai ki jong u Jesus Christ ndag de pediang ya Jesus Christ unong penim jongki tiang berokoi kini ki jingi kai song tenrai jong Jesus Christ la tholut ha borok kini ki sautli gospel badana pen scam cucu dana komen cucu da upol hagini kisiki ki jong u senran jong Jesus Christ ki badai ki apostol ki briu ki langek basenia scam ha u Jesus Christ ki lei kai ki benriu barok kat kabaki ki lekelap ya kaba u Jisu ulah hukum ki baki dei banle baro kat ki bala pediang ya Jesus Christ ki deban botrenti ya ki jingi kai jong u lengba ki apostol nang bakinio ya kata ka jing kaba bom jukut bau Jesus Christ wala kular yang iki nong pop kum juru kane ka balang jungi kabangi khot ka balang Presbyterian lengba ki nong serai kala ai ya ka juhi ka jingi kai song tenrai jong ka balang ya boro ki bange
hapo jong kabalang kibolong hi kiju kijingikai jong uji sukris de namar kata kala de kapor yangi uwei pura bengek jong kabalang kat ki bengia don lang ha kane kelempung jong ke jingi eseng inyo sngau batin tip ya kita ke jingi kai syong tenrai jong kebalang ke jongi nado balaseng yaka da way u reformar kata galong John Calvin hagas nen sijar sanspa life on real John Calvin ulaseng yagane kebalang hak tu kesnem sijar sanspa life on real ha Switzerland kabadai kapor jong ke jing pensitom beng yaki Kristan da ke himarum bat ulaseng yagane kebalang hakan urim jong ke jing sensyar balang jong isnran ke jong Kris yak bengi khot i apostol nado kesnem laipo edi hado kesnem hispa edi kabadai isnem jong ke jingya genti jong kene kebalang apostol hagane kapertei badai juga por kene kebalang jungi kebangi don hiar peteng na kene ke dorbar balang jong ki apostol bat pemesan haka dorbar balang ha Jerusalem kebalong hakasnem saupu kendai edi te para bengek kene ke kubor menta ke jenit kadai ke kubor sepang ke jinghikai syong tenrai jong kebalang yengi kibange kebaningkong ke jinghikai syong tenrai jong kebalang kalong ke jing plajing jong i apostol kabadon kam yengi uwe bange jong kebalang bangi haban but yagane ke jing plajing jong i apostol baki khodwe ka apostil grit lene kata ka naisin grit apostol jong Yesus Kristus lene kisenran ha kebalang kemi ha Jerusalem kabadai kebalang keban ningkong tamek kebalang Kristen keban ningkong tamek kebal aibo do Yesus Kristus yaki senran ki jong ban seng yagane kebalang bat kileseng hakanurim jong uji Yesus Kristus baik leseng yagane nado kesengi Pentekos ngek hau bulai ukpa u bulai ukun uji Yesus Kristus badu bulai umensim bukuj hinlap na gospel Matius nor hutrai kot kerkendai bat ke siti baar ceki nongkorin kal nong khatlai kadi khot khatsau yagane gaji plajing joki apostol lana pun skam sisu ha daka dorbar balang ha nika hagasnem laispa akusan edi hakapor jong upatsya Konstantin kumta kabalang kahikai yengi barolang kibangek bangin ngeskem nado kadonot hau bulai kupa nabau long ubadon bor barok ulong unong tau ya kapertei yaki kibadon naka bat unong tau yangi kibriu Genesis kadong iwe dikot iwe hadu life away bat ubadap daga jing ich ubadap daga jing ich ngeskem ha ubulay ukunru ubadai uji Yesus Kristus naba uday ukun bamarway jong bulay bat unopen im ujongi ubalawan sekane kapertay ban sa yap yelade halog di pna nagbanta pop kijongi bat bului mi pat hakasngi kabalai kabalong kajing job ya kajing dom jong usoitan Yonis kalnong kabalai
kadi khot bakhan riu hadu khat pra Matius nor pu pra kadi khot san hadu nyeu kaya thu ya kata nangka kebalang kai ini bangin nges kemru ha munsim bakuj naba ulong unongnya sulok unong pentingan unong hikai unong aibor bayalam lenti yang iki bangai syagon ti ka hok bat ka jing sisa lapna ka gospel wionis no khatsau kadi khot khat riu bat ka ba ar pun riu kal nong ba khatsan kadi khot ka ba ar pun riu nang ta ka jing hikai syong tenrai ka ba ar ka jing long lai uwe ubulei kabalang ka hikai kaju pensengau ya ka jing long jong ubulei ulong haki laingut i persons kaba bisa chu sengau kata galong ubulei ukpa ubulei ukun baru ubulei umunsim bakoj kine ki lai ki person kilong uwe ubulei ubangi khotak tinong wei kata ka trinity mat kidon ya ka ju kabor kidon ni ka ju ke jinglong kidon ni ka ju ke tenrai bat mari rengkat kabor bat ke burom ka jingdon jong kinalai ki bolong wei ubulei nang ta ka jikai ka balai ka ba balang jungi ka syait penon kam silenter hagan ka sela jong ka pertai ta galong ka bible ne ka jing tho ba khuj jong ubulei ki jing tho ba khuj jong ka testament berim ka badon lai phokandai tili ki kitab nadu Genesis hadu umalaki bat ke testament matmai kabadon ar punyo teliki kitab nadu Matius hadu jing penpau kilong ka ketin bakuj jong ubulei bat kilong ru tang makahi ki ain bajanai jong ka jingej bat jing long jing im jongi kibriu kini baru arteli ki testament berim bat bethamai badon borokoj nru punru teli ki kitab nadu Genesis hadu ke kitab jing penpau kidei ki jing tho bakhuj jong ubulei ibaka balang penon kam bat yai penon kam hak bai selok yaki prabengej jong kabalang kabalang kejui kairo yengi ki bangej banda pule banda penon kami ki namar kilong ki kitin bala persat mensim dau bulei lengba isau pungut kinong tho ya kene ka bible pinlap na siti ban kong Timothy kalau nong lai ka di khot khan riu ka ba ong kum ni ka jing tho baro kalong bala persat mensim dau bulei bat pementoy ya ka jing ikai ya ka jing sneng ya ka jing penbek ya ka jing penmelin ha ka ho namar kata kadon kami ngilang baro ki para bengai jong ka balang ki balong ki khun ki jong bulei bangi dei ban pule ya ka bible om mangin subu haying ngai ngidei banda pule ka namar ka ne kalong ka ain bakikai penbek ya ka jing im jongi simet bakalong bakhautam ban yalam yangi iwe piwe sya ka hok bat ka jing sisa kaji kai syong tenrai number saw kalong don tang uwe ubulei bakhaubor bat uba sisa kabalang kejui kai bat yahi kai badon tang uwe ubulei bat tang ya uhi ngidei ban mane omdon daki wei pat ki belei
kiba kham krau ban unu bulei jongi uba ngimane hinlap nak sithi bani kong Timothy kal nong iwe ki khot khat nhiều ulong umun sim ubolong hi ubadap ki jaka baro lay thuk kini ubulei yonis kal nong sao ki khot ar pu sao ulong bakhlem jing sedang baru bakhlem jing kut ubayai ne jiunom bat ubom jukela hak jing long hak jing start hak bor hak jing khuj hak hok hak jing bha hak jing sisya bat hak jing e lapi kene na kita baar ke jong Samuel konong hiyo ke khot ke baar koar kum unong thau u boleh ulo thau ya ki beneng badi ka khendeu bad ya borok ki bodon haka naga Genesis no iwe di khot iwe hado arpusan layat hu ya kata ulo thau ro senrang bat kentei jangi ki briu haka dor ka jong uhi haka jing tip bat ka jing sempang haka hok bat ka jing khuj ka jong u bulehi Genesis kalnong iwe kadi khot ar pun riu hado ar hupra ki briu baro ki bodon hagane ka perthaiba baro we ki mi naga ju katenrai bad balate song lang ka we ki hakajing long sipara nagda gaji kai kabasan om don uweru ubahok om don uweru ubahok kabalang kajuyai pensengau babaro kibriu hakane kaperthei kilong kinong pop layatho kasitiu pol nong rom kenong lai kadi khot sipho bat khat ar om don uweru ubahok kumbalatho om don ubahok om don uweru om don ubale babha om don wat uweru cinglong pop jungi kibriu kalong namar bagi briu dalaka jong kamon balai lut jongki kilareng kang no ya hukum ka jong bulei bat la pengat de hapo ka jing rem bat ka jing sneu jong kapok dei namar kitu ki briu ki bening kong jong kapertei ka im baru adam ki bala rengkang no sya kapok kien yung mulai gitu ha ka Genesis kanong lai di khot riu rum kalau nong san ka di khot khat ar kalau nong lai ka di khot ar polai nreu bulai da ka jing i nang man pelai yang i ki briu na ka jing rem bat ka jing si tom jong ka pop bat ban ai hangi ki briu ya ka ta ka jing im ka bom jukut blei ka jing i bom jukut ka jung u ula pha se ka ne ka perthei yo khun bala khamar we jung u Jesus Christ u bau trai batang ha u hi ya ki briu la ban pen im tin yo bulei kaya thu na yo ni sonong lai di khot khan riu hadu khat pra laya thu susu ketir yo bulei long bala pun yo ne Jesus Christ naga bor yo mun se mukhoi bala khayu naga mari ka thei suti kabalang kan sarakhe haunde bunai bonwan kalang khusnem ar pusan terigu sembar sepangga jingkha yau Jesus Christ naga bentagi briu ki bapop Jesus Christ khon mamarwai jong bulai ula kongo janai aku hukum ku jong bulai bad ulai ti yala de om ka jing kenya basisya bad ka bajanai bad pen hon ka hok ka jong bulai bad pen sok ki briu bad u bulai dak bo syai yap yala de halor kadipna la tepi u badla mi pat ha kasni kabalai nomor kos
laya thu ya kata lenong khatsan ka di khot bai punyo ka di khot ka lenong sau pun riu dei ka lenong ka ba khatsan ka di khot balai punyo bat had sau pun riu ka lenong ba khat riu ka di khot ka ba riu nang tao Jesus Christ ula kiu se beneng bat le syong se ka ti ka mon jong bulai bat un wan pat ban penmi pat ya ke bayap bat ban bisyar ya ke pertei ong ka tien ke jong bulai Matias lenong ar punyo lenong ar pusan di khot lai puai hadu lai pusau ka ba thu ya ke jing kiu no jong bulai ka jong Jesus Christ bat lau jong ukpa ka jing kai ke bah riu mensim bakui kabalang ke jupun sengau bat ke jui kai ki probange sapang ke jingdon bat ke jing tri kam jong mensim bakui umi nau kpa ubau bulai bat na ukun uba Jesus Christ ulawan syakane ka pertei halor jungi kibriu hatasngi pentekos ar hajar senem mensua hinlap ni kam apostol kal nong ar kadikhot kebasau mensim bukhuj udai hi ublei syong apo kadonot jungi kibriu ai hangi ya ka bor jong ke jinge tiplem penlongi kibriu kum kidong yo bental lem bat ka jing pen im ka jong Jesus Christ udah pen kendo iki breu sapang ka pop pet ka hok Yones kan nong kan reu ka di khot pra mensim khoj udon ya ka jing mot ci perkat udon ya ka jing sneu bat udon ya ka mon ban le umta uyai pentengen uyai ya selok ya ki jing mut ci perkat jungi kibreu hikai bat pun syai ki jing mut jungi ha ka jing itho ban ngek bat ban pediang ya Jesus Christ kom unong pun im Yones kal no khat sau ka di khot khat riu ka di khot ar pun riu kal no khat san ka di khot ar pun riu pen ko ngoro yang kibreu ban le ya ka no ka kam kat kum ka ji kai ka jong Jesus Christ tipin tip ha ka jing im jung kibreu don lai tili ki mensim we udah mensim ubadon uba ay gane ka jing im bangi im kumangi im kumne ubadon nado menang kha ka kemi badune mensim umnang madhikai yangi banle babha banle busniu ulong neutral baik bat udon we padu mensim ubawan nau boman une uhikai ban persya ya ka hok ke jong bulai bat udon we padu mensim jong bulai utau dei mensim makoi une wan ji im jongi uhikai yangi bangin kiar nagi no kino ki jing sneu jong kane ka perthai uaya ta ka jing piplem hikai ya ka jing bha main kiar na ka jing sneu nang ta ka jing kai ban nhiều ka dei ka sakramen don atli ki sakramen balabu hi dau Jesus Christ hakaba kabalang kaju yai penon kam nag benta ki khon jong kabalang nama kata kalong badon kam haduk kata-kata bagi prabengi jong kabalang kin dasung thu bha ya ka jing mentoy jong ka sakramen ha ka jing im jong ki tak sakramen kelong ka sakramen jong ka jing pembaptis bat ka sakramen jong ka jing khawai utrai ngamban se ban pen sengeu ha ki prabengai jong kabalang yagane ka kam warla kam dei ke benta yanga ban pen sengeu yagane ngrei ngayui
habangaya serum seneng ki babon ki di khot jo ka balang gajungi artatin maha sepang kene ka sakramen naga taga daw ngamban se ban sim yagane ka jingkai bani tho yagane ka jingkai syong tenrai jong ka balang hapdeng jong ilang ka sakramen baningkong ka jing penbaptis kadai ka jing son siap ha ka kerteng ka jong bleu pa bleu khun badu bleu sim bukhoy ban sache ka pop da ka ka balong ka snam ka jong Yesus Kristus Matius lenong aru pra di khot kat khandai bat ka jirwa Islam ka di lenong san phuwe ka di khot san bat nyeu batai yagata ka jinglong jong ka jing penbaptis kalong ro ka jing kha arsin da ka jing penthmai ka badang mensim mukhuj uyonis lenong lai ka di khot san susu ka tin ka jong blai kaya thu ru kumne ha ka gospel Markos kanong khat riu ka di khot khat riu kong te uta ubangek bat yo penbaptis on penim ndre ya uta ubangek on penrem Galatia kanong lai di khot arpunyo kaong namar kata kiba napi ya kiba la penbaptis au Kris pela kup keng ya u Kris kumta ka balang jungi ka penbaptis tang ya kitu kibriu bal kelak bemut na ka pop ko jungki kenthop rangba samla kena klung temen ru kumju hakaba kelang nge hau Yesus Kristus bat penyeso ha kebalang hagini gisngi ngangek don sibun pedeng jungi kibla syacu sneu yagini kijing criticize kijing wonia wodong yagani kajing penbaptis klung jong kebalang jungi ki criticize ki wonia ki persya yagini penbaptis klung dak bacu tak dak na ka seleng mat na ka klik bat ki ongro kumno penbaptis yagi klung nama bakim padon pop bat kim nang rude ban kela kabemut hendrei kabalang jungi berki wei pat ki para balang ha ka perthei ki ba pendet pi kene ka jik penbaptis klung ki seng nong rim naga ketin ka jong ublei don sibun ki balang umdei ta ka persepitian jungi ka Methodist ka Reform Church ka badon teach po South Africa ka badon po Australia bat kiwe ki bale yagane ka ju ka jing penbaptis ki seng nong rim naga ketin ka jong ublei ka baningkong kalong ban sai che ka pop jong ki jing bom hok ba ka kemi kalapo ni klung laban siam na ka sam kalau nong bak san kuwe ki khot san bat nhiều kabar ka jing kha ka baningkong jong ka kemi kala khalang bat ka jing bom hok kumta don kam ya ka jing kha barsin naga bat no mensim mkhoj kumba Yesus Kristus ula ong yang Nikodemus Yonis kenong lai ka di khot san kikmi kikpa kilawalam ni khulung ha u Yesu baun bu haki ya ka ti ki u bat ban yo duai nre ki senran yo u kil sneng yo u nre u Yesu ula ong to sya iki khulung banwan hanga bat wat khang yaki Matius kenong khat khandai di khot khat lai hadu khat sau Markos kenong hipau di khot khat lai hadu khat sau Lukas kenong khat pra di khot khat san hadu khat ndri ka bala penon kam ha ka jing penbaptis ka dei ka ktin ka jong ubulei Efesos kenong san ka di khot arpun riu nama kata ka ktin ka jong ubulei ka dei ban syong haki bange ki jong utrai nado badang klung weipat ke jingmut ya ka kerteng Yesus Kristus
bala ai da utau angel swaban pun yu hakakpo laot share yu jisu kajo hi kakerteng ndau ladap prasni Lukas kalnong ar kadi khot ba ar kuai umta kaji penbaptis kabalang jungi yaki klong kalongru kajing ai kerteng lane kata kajing ot share jong kaju tang batmai jong uji Yesus Kristus Kolosai kalnong ar bat kadi khot kabakat wei sakramen kabar kajing khawai utrai haka testament keberim kajing khawai utrai katheu ya kajing khawai niam kajing lak jong ki khon Israel halaki jong ki ying ki jong ki hakasni sabaton kabadai kasni song thai kajing yeseng kabakhui Leviticus kalnong arpulai kadikot ar hadusan kitab jingkeng kalnong arpupra kadikot khat riu kajing khawai niam kajing lak kadai kajing pelaj kajong bulai yaki khon Israel nagari jong kajing long mrau kata kadai na kari Egypt apo kajing yalam kajong Moses Aaron bat ku Joshua kom kajing songo yau bulai ulah hukum Moses babaro khon Israel kidai ban rakhe yagan niam kajing lak lene kata kajing khawai niam kajing lak ha kata kasni sabaton kasni khuj kajong utrai lada ki khon Israel ki pen kheng yagan niam kajing lak kin ngat ha kata kajing pen hitom ba sirkhei kajong bulai Leviticus kalnong akun riu kadi khot khat sau ba hadu khat riu haga testament mathamai pat kajing khawai utrai gade kajing job kajong Yesus Kristus ya ka pop kajong soitan lane ka bor kajing dom jong usoitan kajing yap kajong Yesus Kristus halo kajing pna galperi long kajing job yo soitan usim jong kajing dom ubala temrau iki breu syaka pop Hebrew kalau nong ar kadikot khat sau hadu khatsan namar kata kum kibange chau turai habange sim benta ya kajing khawai turai ni hapan pen tangi lede ni yit lede omban sule kumbangi di syah dukan susim pu subam susim kepela sudi ketinu bulai kasih ti benengkong korin nong khatwe di khot aku nyeu ka kren syai ka ong unoru ubabam yukku lane udi ek khuri utrai lem burom keng unlong ubarem na kata ka met batas nam kajong utrai namar kata nang barsu thu syai jing pen baptis klung kabalang jungi kalong thek kom kajing pen kentang klung jong ki waipat kiu ikun hon balang ngang yo kule ya ka wei ka kot kabala tho do wei pastor rangba nang thi na USA ula batai ya gani kajing pen baptis kini ke basuta kaya kaju thik bat katu kajing pen kentang jong ki ha kapor badang klung iboong hak tineng we kata ki ong ka dedication service ka basu pen kentang upol ki epesos kolong saw di khotsan ule thu syai we utrai we kajing ka we kajing pen baptis umta ka balang jungi ka khang persya ya kajing pen baptis arsin dikhot jo ka balang jungi kitei hok ban sim om tang jing pen baptis re kajing khawai jong trai tang itu kibala det ya kajing pediang riu dikhot bladap khat sausnen rustat jong ka theology keleng saudong jong ka pertai kihikai kibatai
bagane kejing dia ru khot kejungi kaya kaju thik bat ketu kajing pun mamtis dak ba pengam haum kia long kaju mdei ban persya uwe yawe ngidei ban su thu shai ya kata kajing long jong kajing pun mamtis namar katkum upol ke pasos long don tangwe kejing tangwe kejing pun mamtis mcem don angut namar kata kabalang jungi kajui kai berkhang persya ya gane kajing pun baptis arsin kajing kai song tan rai number pra ka song khai song man kabalang kajui kai ba ka song khai song man jong ki khun jong kabalang kite ban long ka ba khoj bat ba kentang hak mat jong kabalang bat khmat ka jong ubulei ya ki ba ya haplok kabalang ka sospen na kam nagabalang nrubunai hadin kata kabalang kalau wengno ya kejing sospon haba kila kongu ya kejing pendek jong kabalang ya kejing sospon lapen siong nong rimru na kejing rengkang jong adam berkeim syakapok Genesis kanong lai kadikot nriu na magatau bulay ula beno eki na kakper Eden Genesis kanong lai kadikot arkulai yagi baklim lok pat kabalang ka wengno na kajing long dikot jongki hakabalang nama kajing penkeng yagi hukum kajong Moses yag balong menum klim Exodus kanong arpeu kadikot katlai kabalang kajuyai kentu penpam iki khun jong kabalang ban kiar nagajing auria ban kiar nagajing klim tada don kino kibahap hagane ka kamnya klia dei ban kelak bemut nagba plano ya ka pop balale omtang ban sutip halade marwe hendrei dei ban pla hagabalang nang ban yo pentemai ya kejing long jing im jongki lengba kejing sneng kejing penbek lada su im sa ha kejing long mutlop bat kejing bom kelak bomut on ngat ha kejing bisyar Hebrew lonong khatlai kadikot saw kaya thu syai kumne nabai kiba auria bat kiba klim ublei un bisyar bakhandai bat kiba khadu kejing bisyar hakasni bakhadu kabalang kejuyai pensengau baka don kajing bisyar jong Chris hakasni bakhadu hakasni bakhadu yagi bayap on pemipat bat baro kipau hakmat kakhet bisyar jong Chris badu Chris un bisyar yaki katkum kikam bakile laga bha nekesniu jingpen pau lenong arpeu kadikot khatlai yaki bomnge boman on penrem batkin sya ya ke jingpen citom nag bentaki pop jongki ndai ki bange chau Chris bat bakongu ya u on penksan syakaburom jong u para bange hagine kisngi ngiyui don sibun kibalang hamtam kini kibalang berang sumi kemai hangne hari kesi jungi kipen sipting dakumne dakumtai ya ki khun jong kabalang kajungi bat ngilapru basibun ki khun yo kabalang kajungi hagini kisngi don hapdeng kejing arkakin balai namar kim syai kimyo ya kata kejing ikai song tenrai jong kabalang siapen ngop haki wei pati kenhun balang kibadang kemai da kejing penak ketelik kejongki kejing keren kejongki hendai kene ke kubor hagane ke janmit ka ong yang wei pu wei husiar ko ki khun ki jong ubulei ha bangingek ha kata kabalang
hangta ublay pa ublay kun ublay musim kuj udon nama kata ngas ngawan kerpat hakan kapor katengi ban penjur ya kiji kai song tenrai jong kebalang haki program jing iseng baper nang bagi kon jong kebalang kin sutu ya kiji kai sen jong tenrai jong kebalang bakin like na kini kijing saken soy hamtam hakini kiken huniam kibadang mi thamai hakini isngi don sagwe golong kemi ke boong nang ban la ban khang lat lagi jong ki khon yo kebalang ban like nagane ke jing sak khwai haki we kinawan khwai don kam ban hikai janai ya ke jing hikai song tenrai jong kebalang ya magata ka ne ka khubor snen yanga ya phi bangin pen scam hala ka jong ka jingek ngin pen scam hala ka jong ka jingikai jong ka balang ka badon la ka jong ka jingikai song tenrai namingin like na kino ki jing sa pen soy jong uboman hakini kisni to bleu nyalam nang kerkho yingi we pi we baro bangin nang he nang san haga jing em bakan jaman sim bad bangin like ni sibon jingikai babakla hakini kisni to bleu kerkho nam ta borom ko ju amen